Kani-kani ke Akashvani Shalom ke khubor ban puli dai Basilika Nongplu. Ki mat bakongsan jong ke khubor. Beliau Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya ke jingking rel chana bat Anij Khan. Ka Supreme Court kelasya ya ke National Board of Examinations ban penlong ya ke eksamen NEET postgraduate arhajar arpusan hakalai terik unailar arhajar arpusan. Bat dawa uno yalam kaliang persya ke Meghalaya Dr. Mukul Sangma ban pendong biang ya dakawe pat ke eksamen jongi kampulit hadian balami buon ki jingkan tho bakam long ke bayat ben. Ki khubor ki papania. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi nen ke singi ula play ya ka jingking chanap ha ka jingli jengo jong ya ka Jammu bat Kashmir ba ula play ru ya ka jingking Anij Khan. Ka jingking chanap ka dei ka jingking rel ka ba khun pelun kum usim peling mat ka long ru ka jingking rel ka ba jrong tam ka kenjang jong ka ha ka perthai ka ba ka jingking Anij Kharpan ka dei ka jingking rel ka ba ningkong ha ka ri India ban sedien da ki sainar mat kini baro artli ki dei shibanta na ka lenti rel Udhampur Srinagar Baramulla rail link USBRL mat kini ka lenti rel ka ba jalan Arspa hinyo pu kilometer kadai ke projek ke belasna haga jinglot ke bakumba sau hajar klor tingka bat ka don haka laipun reteli ki tunnel khandai spa sau pulai teli ki jingkeng bat baro shilenter lapen rekam daga boarding elektrik. Ka kashri ke bahakli do jongkari ke Supreme Court kelasya ya ke National Board of Examinations NBE ban penlong ya ke eksamen NEET postgraduate arhajar arpusan hakalai terik unailar arhajar arpusan tang sisien penlong ni ke wege shift ban kene ke eksamen kepala day banlong nadu ke khatsan terik ujeliu. Ka kashri ke bakentup yau Justice Prashant Kumar Mishra bat Augustine George Massey kela tokit bahaya ya ke daw belai bak NBA ke Shimpor hadu pelat arbanai ban penlong ya kene ke eksamen bat hadian bakla syam baki daw kilong ki basyongnya ke kashri kelasya ya ke NBE ban penlong ya ke eksamen NEET PG arhajar arpusan hakalai terik unailar bat ke Supreme Court kela ong ru ba kanam syashu bandang penkenria ya ke ne ke eksamen nakete ke tarik ke bakala ai kamben syua ke NBE kelapan por halor ke nongrem baka don kam banyo bun ki jaka ban penlong ya ke ne ke eksamen kata ada arsya bat kumju ru ban penbiang ya ke jing pahara namar baka Supreme Court kelapatha ya ke NBE ban penlong ya ke ne ke eksamen tang sisen penlong ni tang kawai ke shift. Kada kisngi kelanang jan syaka National Games arhajar arpuhnyo ke ban salong haga jela ke sorkar kelas dang da ke jingalap ke bathamai kata ke mission clean shalong arhajar arpuhnyo ke bathmu ban penkela ya ke sor shalong kum ke jaka ke bakhut tam kene ke kam ke ba arsnem ke ba lam khmat da menteri rangba Konrad K Sangma ke khot ke wer ya baro ban ya trailang ban penyo ya ki surok ya ki lenti ki singkien ki bakhut balat na ka jingberat pathar ya ki jabo ki ki bakhut bat kal eru kumju kane ka kam kalong ka badan kam bha namar ba kashalong kan sakhi bat pediang ban penlong ya ka National Games ha ka ba da ki hajar ngot kinong ele kai bat kinong wan jungok kai perthei kin sawan ban yu kjat ha shalong Kishnong baro haposor kin penlong ya ka jing pen khuach nong ka basisen shibanai kin yo jing mentoy ru ha ka baydei bat ka jing pen yakhlad ya kin nyut ki bapot bat bampuon bat kan don ru ka jing yakop naga benta ka nam kum kishnong ka bakhuj tam. Kene gade ka Akashvani Shalom ka bawalam shapi ya ka khubor. Kene gede ka Akashvani Shalom ini peteng biang ya ka khubor. Unong yalam kaliang persya Dr. Mukul Sangma ula dawaban penlong eksamen biang daga wepat naga benta ke kampulit hadian bakladon ke jingkeno bakladon ke jingbom yat ben ha ke eksamen keblada penlong daga Central Recruitment Board CRB jong ke Meghalaya Police Dangshen
Umukul ula kentu ya ka CRB bahkan shimkhia halor ka jing ujor jongki no yale exam ban ula kentu ru badai ban pendam no ya ka written examination bladem ban khat penlong no da ka wepan. Uno yalam kaliang persya ubalong ru MLA naga seng Trinamool Congress ula ong bahkan ni ka jing songkhia jong u ka long hadian ba ula yo banyakren ba yo jing tem na ki bele ya ka ne ke examen ban na ki jing tho ki ba mi ha ki social media. Ka United Democratic Party UDP kala pediang ya ka jing eno kam jong Dr. Jemino Mautho naga seng bat kumjuru naga kam ka bat General Secretary jong ka. Ya kene ka rai la shim ha ka ji alang ka long henen ka sngi ban ha bakren ha kinong pathai khubor working president jong UDP uba Titos Khan ulay thu ba ka seng hadin ba kala bishar bnia ba kala pediang ya ka jing eno kam jong Dr. Mautho daga men siem ka bakhia bat uba Titos Khan ula banru ba ka long ka basosi namar ba Dr. Mautho ude udkhon ubala khamrim bat ubala no sinyang shika de e ha ka ban kente bat pen khiem ya ka seng. Daga jing tmu ban betin bat kedau lenti ya ki samla bakin sothu ba ha ka bede ba ka jingjet ya ki kam ki jam ka seng samla bat cultural sports club art red ringkat bat ka school ba University of Science bat Technology Meghalaya USTM kila penlong ya ka program jing pen sothu pat ba ban lampang shaki kam ki jam ha sning henen ka sngi ha ka bau MP ka Lok Sabha Dr. Ricky Andrew J Sinkan ulalong kongsan. Kip hang belaya keren ki kentup ya ki jingjet ya ki lanjing pule ha ki keran ki bakham shalor ka banta jong ka jaka pule katkum ka National Education Policy NEP ki jingpen tebet bat ki lat bala ban syajet ha ka yo kam yo jam bat ka jingpen shlor ya ki samla bakin tei ya ka jingyen bat ka jingpen yo ya ka jinglong ka baskem haladi. Ka jingking ke badon ha ka surok maulas nai tersu ke ba ya khaput ha pedeng kesnong maulas nai ba kesnong umsau dorbar kala ban bu ya kinong leit nang wan ha ka jingma kumjuru ya ki kali he bat ki trok ket markhia namar kamish ngan shu hadin ka jingtwa khando badang shen ki ha sarkar ka Public Works Department PWD ka phoi Rembong Division ringkar bat ki rang basnong kilali jurep ya ka ne ka jingking henen ka sngi. Habakren halor kani junior engineer ka PWD Bhoi Rembong Subdivision ba Sanbok Jeffrey Ding do ulayathu baga jingtwa khando hajan ka jingking kalajia haglai photri ujambang na ka daw ka jingjor slam kablane palat laisngi mat kane kala aban bu jingma ya ka let kawan jongki kali he bat ki kali kit mar khia ban ya ling ba ka te ka jingking kathan jete lammi ngi kadang syakta hi naga jing shlai umbat naga jing tua khandau naga daw jong ka jing Jerusalem hadu ka arpu khandai tarik ujembang kene ka jing len shop jong ka mariang kala shimno sanpu arngot kim mensim ha ka ne ka than bat ka asam ka de ka jela ka ba syakta jurtam ha ka ba arpu ngot ki bre gladu e ya la ka jing im bat san point henreu lak ngot kala syakta ha ka jing shlai bat ka khubor nak Assam State Disaster Management Authority kala yathu ba palat khatsaw hajar nyos pa alai khonai hektar ki jakarem kala shakta ha ki shejar sanspan rutli ki shnong ki ba ha po ki arpuetli ki destring ha Manipur ki shipai jongka 5th Assam Rifles kala yo kem ya uwe uleno ka Kuki National Army ki NE uba la suba ba yodon kti ha ka jingpen yab yo officer pulit ka subdivisional police officer ha ka snem ka balala ka tolong khubor pulit ka yathu ba uni uleno bala shakem ude ukam thang gangte war ude unong elam ha ka kerdan ka baar jong ka KNA la yo kem yu ha ka por ba kishipai ka San Assam Rifles kadang penlong ya ka jinglet kenra leno ha malhoi veng ka badon hajan ka integrated checkpost jong ka more ha district Tengnopal ha Manipur henen ka sngi layo kurup ru na u ya ka we ka pistol khandai ong shushu ka khubor balayo ka ba banru ba umni uleno ude bale don kti ha ka jingpen ya ya u Anand Singh SDPO ka more chintam kas kipulet gia thu belatian bishar kat kum ki kendon an bar gajing toket kala nang yat shaprang katu ko khubor klakon keblawan shpi naga akashvani shalong abas ngapat yaki khubor ki banbuat na ka Delhi station kane ka akashvani shalong